lay fi baro perlok na dan hang ni ha madan football jang galak kor mori lum he te kani ka por nga pun pa fi kumnu ngala ban im ban ya ban yeng kani ka caka ban ku we de ka caka kani ka long tang ku nuksa te uni u bangabat ki jukhot ya u white ken mane u ding do bale akting si lingbau ni white ken ngala banyat keleng-keleng ka bangadon kam te wala ka jing he jang ning madan ru la ngam dan ni white ken am temut kham tam ka caka ka bangam ju tip kamut kan jenjar nga bangan lap yang ka caka man ya ban yeng ten re lengba ka ne ka jing yarap jung ni white ken temut ngala ban ya jung yeng ban tip ka ne chanu banga bade ban ya ban le te ni ka por na suka ban simri kala kalti ban pentip sapi ke pajba ya ke ka balaja ka YouTube channel jonga pila ban ya sungo ya ke jing thu khana jonga bat kalong da phi sngap ha kan dalong kan la ru ban kan long ba kam dalong ka ba songne ya ki kam ki jam ka banga pai thu khana ya phi ne ke jing thumu jonga kalong ba ngam da don kata ke jing thumu ban pen pau ya ke jing nang jonga ke jing la ka jonga ne ke jing thumu kongsan kalong ba ngaku man pau sa kaperthai ba man lau brio ne ka brio kadon kata kalat kadon kata ka jingla ka bala bu lap penihar peteng ha ka jing im ka jongi ka ba ngi ngim la hi ru ban weng ya kata ka jingla ka jongi bala bu bala don lupa ka jing im ka jongi te lengba ka ne ka jing pen thu khana jonga yo phi spang ka jing im jonga kumno nga set kumno nga tiu kumno nga ya kumno nga yeng ka penlong ya yang ka imlang salang ban persuthu bahkan suthu ba man lau brio ne ka brio kadan kam ya ka lat kalenti pat komnu ban pen pau lane ban pentibit susu ya ka ke baladon da ka ba ka imlang salang ka suthu ba brio ne ka brio kadan kam ya ka lat kalenti mat ki nong song snong ken yo ya ka hok ka ba ki de ken yo pat haba man lau nong song snong ne ka nong song snong ka yo ya ka hok ne yo ya ka hok buat ka snong dongi ka kiu nomor ada kanu kalong ka basai so kamut kan yo ka jing mentoy ken te kung ba shu ai nuksa khindiat ha ka jing im jonga ngam dadi u brio bastan ngam dadi hiru ba sempang na pedeng ki baro te Hendrei Pinshem lengba ke jing ailat jong imlang salang ki bun ki brio ki ba mi ne ki ba don duna ki ba fel ne ki ba biang ru la klempli kalat kinum la man le te la ka pli kalat kimut mila man le ki kum shu anuksa kum ki ba yo lat ban le puli doctor ban le puli engineering ban le puli balong kum ki scientist dan ek balong kum ki researchers prepare kitu kila nama bale yo kalat ibul sin hilang ngip oro aperthai la deng yo ya ka ju kalat na try nak ka sispa prapo ne khnai % in la be ban le ki ka ba pe ba imla ne hang ni ka pen pa ba kalat kan kam ha te namar kata kajing im jungi ki brio idan kam kajing trelang ba kajing itu ye we ba o tu we ulong doctor de bostat kam de kata kade kalat nadu badang red nadu badang khai u ne ka ngide bat ai kalat ti lem kum ta kim nyim la ban poi se ru ban minum itu hiru kata kajing la jong u ne jong ka kem lang salang te namar kata idan kam ha ban son lane ban wat ekla kalti ban kiu ya baro sikmat lara ki baro ki kiu sikmat kemla salang jungi kendap ke syai ban kata kajing event bagajing ipo dan kajing syam bamdan jing mentoy hau ne haka kandu no na so dan kata kajing syam bahaba lada
kata ka jingja ka ja mut ke imlang salang jongi kan long ka ber kat do amdan syuba ong ba ne u kham bha utai u kham duna kate ka biang palat utai palat duna palat ne syubiang kamdan syu kata karo kata rajur ka barengkat kamdan jing thau khya siliang syu te haba kata rajur ka long ka ba om khya siliang syu mut ke imlang salang jongi kalai biang bai kalong bai kaya bai ke renti kono kumangasyo ay nuksay pi mar sin sedang man sna ka sarkar ya ka national highway ban permi yau ni speed breakers ban penduna ya kajing pen step jong kali hani halai kor jongi ngala sukumen mah namar kadon kaji singa nya ubomi i habang kwa ban cross surok Henry menta bat katu kan singala syam kila penduno te ngasudu jengkermen bang susir hiru abaya ya kan national highway namar kom kini ki don southly ki speed breakers ki junction southly hang te hamadan football light core bacan juga light core parish hang tu ladon bar hang ne po Saint Francis di sale school hang tu ladon bang ne se bilat ladon bahamo arling ladon mentapat ngesyam makila sangan pendu te kalawan yang kita kajing susir hanga kumbalong mensua kamdon ha national highway mjudon gini speed breakers keban nyarap jeng ban pen singan rementa pat lasdang ketua ni por lasdang masih menta kala pendu yang dengan tip e kala kajing tuo jong sarkar na ki bahalor dengan syuong ba haba kalat ka babha kadu no ni ubaran kam ni nak isu jenjar ni susi hoi ki bayu i ki babiang bebet rai ki ong oh ka biang kali ka surak ka bamdan ki speed breakers habamdan speed breakers kali ka yat bet ka suk oh ka ram ha ka mek phat ndre ngathrai larang ni perkhat jengai bah nomar babun ki nang song jongi ke bana sutu bah ya ka kom punya ya kali ki how to fly the vehicles on the road kebat habamdan shoot kini ki nong yada ken syam jing e ladu ba permi au speed breakers kajing singan kaman ra tayanga nda ya bubun balang kajing kene kajing ya tengku kali kam dadan syu ka kham duna te haba ki khna school ki cross na siliang ne ki bala kham temen banga ki bomi lene ki badan ka wheelchair ki kwa ban jam na siliang surok kadang ki singan ne menta te kan wan biang kapor berim para ki drivers jongi lani kinangnya kali jongi kidang sa kaju kajing nang jing tip pa kajing sempang kajongki tikane kalau kawin ki kita kan kala kalenti bala ke ke bah ngini ban penne ini ladang ni penduk no tingam tip te namar kata ngasim ni kala kalenti man kerpat ya kasnong jong kalai kor mauri lumhe bat jong kalai kor pulun hai dorbar pulun ban tuat jengmut syaka sarkar balik ki penduk na unit speed breakers but kidon empat ke kila kelti ban nyarap yangi ban yo jing bah ban yo jing singan akal tiat ke jongi kini ke national highway dengan syukur pi perlok habang ay tu khana pi sibang ke jing im jonga kam ke jam jonga wat nam su tu bakla ba u te u khlo ne u su kwa ban pau na melody ne ke jing tumu jonga kalong ba akwa ban persutu skim lang salang bah habadan kalat kemat kajing job bat kajing tumu ka uno temal kata de wat so phla ela ngai thu epi sibang jing jonga tamang akwa he ban kedi kim lang salang ka bangala e ku ble sibun tu ble no ko